Kawai ni giseng narilum garo kaseng achi conscious holistically integrated krima kansyong sya dengan klemput ngi bandawana ka sorkar ban pentri kam ya ka rostar system ban pentri kam nadu kabasdang ban pentri kam nang ni syakmat kini kaseng ki naik kapal dep ka pelung ki jing ki ban persya ya ka sorkar ban pentri kam ya ka rostar nang ni syakmat Bahkan ni keganti ka menta kan syong sya dengan klemput ngi ban dawana ka sorkar ban pentri kam ya ka rostar syadin Masa kawai berkajing dawa kalong ban penlong ya ka nong ba ban penlong ya ka tura kum ka nong ba baar lani ka winter capital ya ka ni ka jing chat ngam ka ba klempus ngi anyalam da way ni obsar barim jong ka jala balong obsar MCS uta u laban CH marak kani ka singkala kam thoru ya ki menteri rang ba barim bar manta jong karilum karo ki ba long ki menteri da ki phusnam hanrei ki ba le mena apa ya kini ki jing dawa ban penlong ya kanong ba tura kum kanong ba talang lani ka winter capital kala kan tho ba wala ki yo menteri rang ba nagaro hanrei ki jing dawa ki klem urlong barahani ka ganti ka jing ki jong ki na ka baklem pusngi bandawanya ka sorkar ban pentri kam ya ka rustan ko duk basdang bat pentep kam ya ki pai ba aching hakikam ki balai namar ki ong ba kalong ka jingle bom hok ya ki achik kum manchukan penken mau kaseng voice of the people party kala yaki halor ka reservation policy ban pentamai bat kini ka jing yaki apo ka jing lam jong ba arden ka baklam pusngi kala penlongi ko sarkar ban thau da ka expert committee ban bishar punya ya kani ka reservation policy ka bala rim palat ka bala long san phois nam bat ka jing yaki jong ka VPP kala yo ka jing karchan na ki paipa jong ka jella na kaleng ka priyo nyutrep ki bala wan IMC yo ba arden bat kumju na ki political party ki ba pair bat kumju na ki kan hun sing bhalang ki ba pair ki badon hapo kani ka bri unyo trap